ngidon ka jimpule kabayade but ka jingshania jongu Thomas hau Jisu haka ju ka dor ngilaban yos ngoru kumno u Jisu la pinskan ya ka jingisne ka jongu haka ba ula ai bor ki apostol ba kindup long ka tolong jong ka jinga ba kindup long ka jingking jong ka jingya kendu ya ka jinga jongu Jisu jongu ble ya ki paid ba u Jisu pelong ya ki ka atiar jong ka jingisne jimble haka ba ula kendu ya ki ba haka ba ula penskem ya ki da ka ba yaki pop jongno pila map la map yaki pop jongno pila pensa la pensa kabamut u Jisu ula pinbed yaka put ka sam jonge jingisne naga binda jongi kat ke ba kot karpad yaka jingisne jongu Jisu kidang yopidiang yaka jingai kat ke ba khang yaka nega jingisne kat ke bam ngeit halor kanega jingisne kimdon lachu kaneka lege ru duru Jisu labo yaki pop jongno lamap yaki pop jongno la pensa mano ba pensa ki apostol ki pensa namar bale kim treshu ban plilat yaga jingir jongu Jisu halo jonki kim treshu ban yopidiang yaka jingir Jisu haki inga sem jongi haka mensiam jongi don bon gibrio kilekumne don bon gibrio kilemille yaga jingis ne jongo Jisu don bon gibrio ki kensting yaga jingis ne jongo Jisu wang lada ni kensting lada ngim wad lada ngim treshitam ban pinde bat kanega jingis ne u Jisu mla ban le u Jisu udang ai kloit yaga jingis ne kat ki ba wan shaw henre lada manga ban mapi ngijit ban kangla dia kanega jingis ne What ubleru laban penimiangi. Giaben yai lembaka jimbe shar hok jong ublay. Nakataga daw haka diary jonga postina Bakhuid Jisu la kren shai kadar lada kibriu kimtre ban yai lembaka kerdob jonga jingisne kiha ban yai lembaka kerdob jonga jimbe shar hok jong ublay. Lada manga bad bapi katba nang terwa keloid yaga jingisne ngi penne donwood shumutur ngi penne donwood ngin treban pediang kabamud Jisuang ngi haban yai lembaka kerdop jonga jimbi shar hok jonga bale yaro yutrai kane kalong ka bai naga daga daw ko himmen ko para kadba nang terwa jingisne ngi deben pediang bad ngi don kawe ko kot kabamina umroi kabakren ka por kadu jonga jingisne last hour of mercy ngidang im hagane ga juk kabalong ka por kadu jong ka jingisne kabamut ngideben kamay ya ka hok ngideben kamay kloy ya kane ka hok ladang imtreben kamay kloy ya kane ka hok kadang ap yangi ya ka jimbe shahar hok jong obalay ban ngitip katkum ga jingkot jong Jisu yangi ru ngikwa ngilar ngidon kane ka jingkot banlong tipkur tipka tibriu tiblay kane kalong ka jingkot jongi kon kasi ngideben kamaya ka hok kloy kamaya ka hok kaya ka hok ka ba ap yangi kalong ka jingisne jong ublay nakataga daw Thomas Bakhuid barabor ngikren Thomas Bakhuid ulang apostol jangari India henre barabor ki briu katsasin ki itu kana syapang Thomas Bakhuid ki kot yau Thomas ba artatin henre larangi pay kaya ka ba pelong yawu ban pen sausi yawu u Thomas Bakhuid ula sausi namar umpatla ban yo yawu Jisu katba ulawan ban pen baw yalade haki apostol peminda ka jinggerle kalong haba u Jisu lawan syaka kamera balakang jonggi apostol u Thomas pat udon hai ula leishano kakatino balay kakren syai ka darayu kakren baki apostol kiting ya ki Jew bad kila syong ha ka kamera balakang kila ting ya ki Jew bad kila syong ha ka kamera balakang kabamut u Thomas padon ha ka kamera kabamut shimlati
shimla tieng ki Jew. Haba kiwei pat ki apostol ke la tieng ki Jew. U Thomas pat but tieng, but dodging tieng ki Jew. Kay ka daw. Kumnong ilaban lai luod na ka jingting. Kakatino balay ka krenchai kada. Haba u Jisu bat ki apostol jongu kidang lay siya ka ling. Bat kalawan ka ler. Bat kala palo tenge persyaya ka ling. Bat kala don ka daw ka bastang ban pengam ya ka ling hapo ka Bat kala ting. Bat u Jisu worship ting. Ngait hanga. Minda. Kajubab kalong. Balay u Thomas apostol shimlating. Namarulang ngait haw Jisu. Namar ba ulang ngej haw Jisu, namar ba ulang shanya haw Jisu, ulang mi nagataga kamera. Ulang mi namar bale. Ulang yosngo ki kana na Bournemouth. Ulang yosngo kana na ka Maria Magdalena. Ulang yosngo kana na u Petrus badu Yanis. U Jisu ulang mi pat. Badu ulang yosngo ki kana na Bournemouth. Kaya kando yaw Jisu alindi. Arngot ki apostol, arngot ki senran, kebala leisha Emmaus, kela wan pai banong ya ki apostol. Nilayakandu yaw Jisu halindi Emmaus. Minda. Kadonu jangu Thomas kalakende nagabendaw Jisu. Ula perkat. Ladaw Jisu dang yakandu yakibru halindi. Ngarungan leid yang hakalindi. Ngarungan leid wadi yaw halindi senging. Ngarungan ko banyo iyaw kamkoloy. Omday na marba ulang abartatin. Henry na marba ulang ubayid yaw Jisu. Ulang ubatrang yaw Jisu. Ulang kwaban yaw Jisu. Ulang mina kataka kamera. Banyakandu Jisu. Lesi uparkat. Ladangan leit iyang halindi. Lesi ula leit iyang ha Damascus. Ula lesi not Damascus Emmaus. Ula leit iyang ha kalindi Emmaus. Taka perkat. Lesi u Jisu inwan yakandu yang aru. Ulakku haban yo kadonud kamen siyam jangu kalakende nagabendaw Jisu. Tengi part niyo ang kumno ulang mo ba artatin. Enre kaya ka ba ulale? Ulang mo ba slur? Shimlating ki Jew. Ula perkat lada ki Jew ki jid ban penyap yang madep. Ula ong rushwaya kane yangin ya leit ban yap lang badu Jisu. Ude maula ong. Haba baro ki apostol ke lating ulang yangin leit baniap lang badu Jisu minda ulang piki apostol piki para apostol bale pisong hongne yangin mi ngin leit wadi yaw Jisu enre omdon ivero balatre ulang mi marwei shimet yaro yaw try henre ke jing sausi jomu kalong katba udang leit wadi yaw Jisu balami pat ulawan yakendu yaki apostol haka kamerakan kata ka jingle jongu Jisu kala pensaw si ketang yaw. Padu nganum ngait. Omday na marba shimlang ngait yaga jimmi pa. Henry nganum ngait tat hado banganda yo yakiding prek jongu Jisu. Baki jingmong haka krum jongu. Light no yakane nganum ngait namar ngalat terang ningkong. Ngalawad yaw Jisu haki yang hakalindi singing. Ngadang wadi yaw Jisu katba nang ngadang wadi yaw Jisu belami pat balay ula leshi liang yanga namarba ula lekomne ngabuha ka matu Jisu kawai ka kendang badu Jisu de ben pinbiang no yakane kabamut ula challenge yaw Jisu ula yakob badu Jisu kiwei pat ki apostol haba kela yo yaw Jisu kela hon minta uji ula ya sa kawai pat ka step kam kerpang hakamat uang pila yo bad pila ngait Henry ngakwa ban tuwad ngakwa ban keta kane kalongga jingkwa kabakam kenjang banya ke basu yo bad haba u Thomas ula keren jar ha ka kamera kala sawa ha beneng ya ka sur ya ka jingang nur jongo Thomas kala sawa ha beneng baro kawe ngakwa ban yo ngakwa ban keta ngakwa ban tuwa dia ka jingwang badu pawang kilait nagabinda Thomas namar haba Thomas
ula duwai kumne da ka jingjau umat uji sumla ban syong tai ka jingisne jong Jisu kala dap ka jingisne jong Jisu kala slay naga benda u Thomas te Thomas omde uba artatin Henry u Thomas ulong uba shania u Thomas ulong uba shania u Thomas omde uba artatin u Thomas ulong uba ngei u Thomas ulong uba shlur bad haba u Thomas ula shania ulang ngei ulong uba shlur u Jisu om ngan le kerpang naga benda jo bad ya kata ke jingjia Ios ngo minda ha ka gospel Thomas alevanchane Thomas ula linggo Jisu om wan kumba pela duai ngan sa pinurlo kumba pela duai jar jar ha ka kamera jo me ngan pinurlong minda kasngi kane kalong ka jinglong jong ka jingisne ko himmen ko para ka jingisne jong ubale kalong ka ba pinurlong ya ka jingang nur jongi ya ka jingdrang jongi habang duai jar jar habang duai jar jar dab da ka jingi du Jisu un sawan ban kendiu yangi kane kalong ka jinglong jong Jisu Klamper, peki kinna, neki samla, ne longumi longupa. Shisin ba pidon ka ne ka jingtrang, ka jingis ne jongu Jisu, kanum kutsu halo jompi, kan senang ya itu, kan senang ya kinde naga benda ka donu jongi. Hagane ka sngi burom jong ka jingis ne jimbale, Thomas Bakhuid un sa ong yangi. Pe ngalayomad ya ka jingis ne jongu Jisu badu Thomas ula ongkom no haba u Jisu la pinurlo ya ka jingang nur jongu Thomas uang ko try jonga ko ble jonga mudayu nga shania tilli tillan yame ko Jisu mamelong u ble jonga nga shania tilli tillan yame ko ble mamelong u ble jonga Kabamod, Shwaka Faustina, Manobalayo Madi Jingisene, Ilabanong, Thomas Apostol, Ulong Apostol, Jonka Jingisene, Ulong Apostol, Ubalayo Madi Jingisene, but Ulong Apostol, Ubala Pla, Yaka signature Jongo Jisu, Jesus, I trust in you. Habawang, Kotrai Jonga, Koble Jonga, Kaigajimur Jangani. I trust. Nga shania tili tilan yame ko Jisu. Minda ngamdon kano ka jimpan. Ngalas ngahun jerut. Ngalas ngahun jerut. Yakaba ngalawad. Yakaba ngala trang ha kalindi singking. Kala urlong ha kamajanga. Sakayepad ngadon kam. Sakayepad ngadon kam. Nagataka daw, kalapulong yawu Thomas man slur hari India. Hakari badap dagi Hindu. Kaya ka pelong yawu banyalap slur. Kane ka jingshania. Kane ka jingshania kalapulong yawu. Kane ka jingisne ka bakal ulayomad kalapulong yawu bantur syakari India. Kabamud u apostol Thomas ulong apostol jongka jingisene ngiru kikun jongu Thomas ngiru ngide banlong ki sinran jongka jingisene kane kalongka jingkwa jongu Jisu nangi barong hagane ka sngi burom jingisene jimbale ngiru ngipla Kotrai jonga, koblei jonga. Ngashania tilli tillan yame. Ngadon jinge, ngadon jimpa, ngadon jing shitop, ngadon jing ding. Ngas no kod lad bunsin haka jingim jonga. Henry, tangkani ngaduai. Ngashania hame, kotrai jonga, koblei jonga. Kaprip yalaki kumajambi. Duai hakamen siyam jambi. Kumba duai Thomas
có trai cho ngà, có blei cho ngà shania hame. Có trai cho ngà, có blei cho ngà shania hame. Có trai cho ngà, có blei cho ngà shania hame. Jesus, I trust in you. Eniaro, iau trai Jesus Christ,